Ya halo pelak show baik ini video jangan sebab ai jadi Christian jadi dak pa pin like ba subscribe yang national kaman lawat misu ki video ki ba kham ya hab nama ta jong ka Facebook te bi han ya pelak don upu woi pelak ba kli yang ma YouTube de pi hane ka don ketika balance learning ya ka Facebook jong ma ngam da pat ka mai ba ka don kendai punyo ya hang to bodon zero ka don kam ban yo $800 $800 hang to anda angkat to ka bodon kendai punyo tangga kamon ladapan kelah ka bisa Indian ke jongi ke dari prapusan ka arpo sauna ya ladapan kelas ka shubum taka dolar mah dolar ke pisa USA kemudian kane kadang dari ke pisa USA dalapan kelas ka pisa India kala dari rupiah mah ya arpusan dolar ke bikan sa kredit syaka bank le bah menteri shitum bat upload tidur di original content man kasi pendep ya ki weekly challenge ban yo ya ka learning bah di kalau persang ban upload di video ki ba original jo ki jong phi ma ki original ki ba yo ya ka voice ka jong phi bade original wan upload di video jong ki parlok ki jong phi ne jonu juno wan download wan upload ka video ka jong phi re omlong te ka ba khamba hai ka ba phiring hi dala de ka ba yo song hi de ka voice ka jong phi ne ka dor khmat ka jong phi ka Facebook ka Facebook ka shimkia bha ya kan ka Facebook jong phi ya ka ban send shubo menta kum ka content monetization ya kito di ba phi kham penan kam ha mo bangi de ban yo handa ya ustar wanam kerman thani ustar mo dan kami content